Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District ha ka 10 tarik u Risaw 2023 ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka District u Bah T Lyngwa ban ujor da ka jingthoh halor ka jingleh donbor ki shipai BSF ïa ki mar khaïi na dukan jong kawei ka longkmie ha Bagli. Kane ka longkmie Khasi kaba la tip kyrteng kum ka Kong Tilian Lyngdoh Lyngkhoi ka dei kaba shong die dukan ha Ïew Bagli, Ranikor Civil Subdivision bad ka la shah knieh jubor ïa ka shini haduh 45 byrni kaba shong dor 1 lak eiei ha ki shipai BSF na Bagli Border Outpost. U khun ka Kong Tilian u Bah Banshimbor Lyngkhoi u la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 28 tarik u Nailur 2023 ha ka por kumba 4:30 janmiet, ha kaba kitei ki shipai BSF ki la wan rung jubor ha ka dukan jong kane ka kmie jong u ha Bagli bad knieh jubor ruh ïa ka shini kaba don haduh 45 byrni da kaba kynnoh ba ka dei kaba mut ban khaïi be-aiñ sha Bangladesh, hynrei ka jingshisha ka long ba ki mut ban die tang ha ki nongshong shnong bad ki ïew kiba hapoh ka thaiñ. U President ka KSU jong ka South West Khasi Hills District, u samla Forward Man Nongrem, u la ïathuh ba na ka liang jong ka trai dukan ka la pyrshang ban ïasaid bad pyni nia da kaba ïathuh ïa ka jingshisha kumba ka long da ka jingthmu ban ïoh biang ïa kata ka mar ba la shu knieh jubor khlem nongrim. Phewse na ka liang shipai BSF kim shym la sngap bad hadien ba ki la leit pan, kitei ki shipai BSF ki la ai daw ba ki la aiti sha ka tnat custom, katba ka jingshisha ka long ba kim shym la aiti ha ka tnat custom, hynrei ki la die kylla ïa kata ka shini sha kiwei pat ki briew. U samla Forward Man u la ïathuh ruh ba na ka liang jong u DC u la pynthikna ba un phah tohkit halor kane ka jingleh donbor jong ki BSF bad un sa khot ruh da ka joint meeting hapdeng shipai BSF, u DC bad ki nongïalam ka KSU khnang ba kan ym don ka jingshah pyndik jong ki trai ri trai muluk kiba kamai jakpoh da ka lynti kaba dei. Kane ka jingjia ka long ba BSF ki la wan knieh ïa ka shini jong ngi na ka dukan jong ngi, ha kaba la jia ha ka 28 tarik jong une u bnai ba khyndai. Te ka long kaba la shu long ba wan knieh ïa ka shini namar ngi ïaid beit, ngi supply hapoh India, hapoh Meghalaya to Meghalaya, ngi die khutia hapoh dukan, te ka daw ka long ka aiñ kaba la pynkheiñ da ki BSF. Te nga sngew ba kyrpad lada ngi la wan complain hangne hapoh DC ruh, te ngi hope ba ngin sa ïoh biang ïa kaei ba la shim BSF, wat lada ngim ïoh shuh ïa ka shini ruh, ngi dawa ïa ki BSF ban siew biang ïa ka jing, katkum ka jinglut jong ka bill jong ka pisa ba ngi thied ïa ka shini. Kumba katno ïa, kumba? 45 packet, ka kg ka long 2250. Ta, mar la shim BSF. Te nga la leit ïakren ruh hapoh BSF, nga la pyni ka bill ba ka don GST, ba et cetera, u ong ka la dier por, hynrei ngi katba ngi shong dukan ha Bakli ngim ju ïoh ta ka bill ba lano lano ba ki provide GST. Lada ngi peit, lada ngi leit lade ruh ha Shillong kim ju ai re ka bill ba provide GST, ki ai beit ka bill ba shu thoh da ka kti. Te nga la batai BSF ruh, ong ba ïa leit bad nga ha Shillong, leit experience. Tang shi sngi bad nga leit experience hapoh Shillong, leit thied mar lang bad nga. To lada ki ai ka bill ba with GST te nga ruh ngam lah ïeh mar wanrah te sngi, hynrei kim ai re na Shillong, te ngi ruh ngim lah ïeh re, hynrei ha kawei sngi, hadien shi sngi nga pan ïa ka bill ba don bad GST, te la provide na Shillong, te nga leit pyni ha BSF, ba ki ong hana ba la seize, te la seize ka shini. Hynrei ka long kaba be-aiñ pat namar ba ngi rah ha India, hapoh India, ngim rah re shawei pat ka jaka. Te ngi die tang khutia hapoh dukan. Nga la shong 3 snem hapoh Bakli, nga khlem pat ïohi ta ka jingleh jong BSF kumne. Hynrei naduh ki change ka service, ba ki BSF ki change man ka snem, da bakla nga. Te da ki wan kiwei BSF, u BSF ba u don mynta te u leh donbor sha. Namar u ki ong CID ïa u, te um ju don ha ka uniform, u don ha civil dress, te ka long kumba shu tuh ïa ki mar ki briew ruh namar kam dei ha duty jong ka dress ka uniform. Hynrei u don beit civil dress te kam ïahap re ban shu tuklar ma ïa ka mar ki jong ki briew ba don ha India. Te kumba kata ka por ba u wan shim ïa ki shini dukan phi, u phong uniform ne civil dress? U CID um phong uniform re, hynrei ki don ki BSF pat ki da kiwei ki phong uniform. CID u shu wan hadien u ong ba phi la bakla kit shini, phi la kit bun, te nga ruh nga la jubab ba kylli ïa nga balei phi kit bun, katno phi die. Ong nga die khutia, nga die 15 bosta ruh shi sngi die khutia. Te BSF pat u ong kumno phi ïa die katne ne, phi lah ban die, hynrei nga ong nga stock shini ym dei na bynta ka ban supply shawei ka ri, hynrei nga stock na bynta kane ka jingkiew dor jong ka shini ha kawei ka sngi. Namar phi da peit thuh ka jingkiew dor jong ka shini, phi ïohi ba ha kine ki bnai ba la dep ka shini ka shong dor 2000, te hadien ka nang kiew dor shuh shuh 2100, 2150. Te mynta phi da peit ka shini ka la kiew dor, naduh ba la shah kem ïa ngi, ka shini ka kiew dor 2220 mynta ka la kiew dor shini. Te ngi pyrkhat na bynta ka jingkiew dor ka shane ta dong ngi sah stock ïa ka stock ruh. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki paradoh parasnam ba ka don ka jingpyrshang ban, ka don ka jingkhñiot jubor, ka jingthom jubor, ka jingknieh jubor jong ki sipai BSF ïa ki marbam na ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba dei Khasi hangtei hapoh Bakli ka 28 tarik jong u bnai ba la dep. Te na ka liang jong ngi ruh mynta ka sngi ngi la wan lang ryngkat bad ki trai dukan ban buh ïa ka jingujor ka jong ngi ha khmat jong u DC. Ha kaba na ka liang jong ngi namar ka long kaei kaei, katkum ka jingtip jong ngi ka long kaei kaei kaba pynsalong noh, ka long kaei kaei kaba ngi sngew ban pynrem jur ïa ki BSF hangtei hapoh Bakli border outpost. Namar haba ki shim ka shini 45 kg bad haba ki trai dukan ki pyrshang ban leit kylli ba shano ki, ba dei ba ka shini, ki ong ba la dep seize, la dep aiti ka custom. Hynrei katkum ka jingïoh jingtip ka jong ngi ka long ba na ka liang jong ka tnat custom kam shym la ïoh ïa kata ka shini kaba na ka liang jong BSF ki la seize ha kato ka sngi. Te kane ka pyni ba ka don kaei kaei shalyndet, ka don ka jingpyrshang ban thombor ban pyndik ïa ka Khasi. Bad don ruh kiba ong, ki briew hapoh jong kito ki thaiñ ki don kiba ong ba ïa kata ka shini na la dep die sha kiwei pat ki jaitbynriew kibym dei Khasi. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsngewbitar ïa ngi kum ka seng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew ba na ka liang jong BSF ba lada kim lah ban pynphai shuh ïa kata ka shini kaba ki la dep seize ruh, hynrei ki dei ban siew ïa ka bai lutksan ïa kaba na ka liang jong kine ki trai dukan ki la pynsngew lane ki la pyni lyngba ki cash memo ki jong ki ba ka la don ka jingduhnong lada ngi kheiñ pisa ka dang poi da ki lak. Te ban shu leh kumne shi kumne ka long ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym lah ban shu sngap. Bad ngi ba dei nalor kata ka daw ba mynne ngi la ïakynduh DC. Ba na ka liang DC ruh u la ong ba un sa shim khia, un sa phah leh ïa ka inquiry ha kine ki sngi, ha kine ki sngi ban wan. Mynta lane lashai un sa phah ïa ka inquiry na ka liang ka DC office. Na ka liang jong ngi ka seng ngi kren shai ba lada BSF u dang bteng ïa kaba kum kine ki kam ka long ba na ka liang jong ngi ngim banse ban hap pyrkhat da kumwei. Namar ngi sa ïohi na ka por sha ka por, ngi sa tip na ka por sha ka por ba ka don ka jinglaitlan ha ka la ka long ban kit ïa ki mar ki mata na India sha Bangla. Hynrei ngi ïohi kiba kum kita ki mar ka long ba kit da kiwei jaitbynriew kam don ka jingshah pynthut. Hynrei haba u jaitbynriew jong ngi u pyrshang ban kamai jakpoh, u dei ba im jakpoh, uba la shong sha kito da ki phew snem, hynrei u shah knieh da kaba shah pharep pynban da kumne da kumtai. Te na ka liang jong ngi ngi dawa na ki BSF, bad kajuh ka por ngi kyntu, ngi dawa napoh jong ka office DC jong South West Khasi Hills District ba dei ban pynkloi ka inquiry, bad ha kajuh ka por ruh ban phah, ban bthah mardor ïa kine ki sipai BSF ba ki dei ban pynphai noh lane ki dei ban siew kata ka bai lutksan ïa kaba ki trai dukan ki la duh na ka daw jong ka jingshah knieh jubor ïa ka shini kaba ha ka jingshisha ki mut ban supply sha kato ka ïew kaba don hangto hi. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi, namar ngi ïohi na ka por sha ka por ba ha kiwei ki jaka ba na ka liang ki sipai BSF ki shah thombor da kumne da kumtai. Bad ngi la pyrkhat ba ki sipai BSF hapoh South West Khasi Hills District ki long, ki don ïa kata ka jingïatreilang. Hynrei phewse kiba kum kine ki mih. Bad ngi ïohi ba lada ka long kumne ka long ba ym slem ba ki paidbah lane ki paralok parasnam jong ngi sa duh jingshaniah ïa kine ki sipai BSF. Namar ha jaka ba kin pyndik ïa u khar Bangladesh ba wan tuh maw, ba wan tuh, wan pom ïa ki dieng kwai kumta ter ter hapoh jong ka jylla ka jong ngi, hynrei u pyllait lan ïa kiba kumta, ïa ba kum kita ki briew, phewse u harass pat ïa ki briew jong ngi kiba pyrshang ban im, ban kamai jakpoh da ka lynti hapoh jong ki thaiñ. Te ngi la kyntu ruh ïa u DC ba u dei ban khot ïa ki BSF, ïa ka meeting BSF, khnang ba ngin ïakren shai haba dei bad ki jingshah thombor lane ki jingshah leh jubor kiba man ka por jong ki paralok parasnam, khnang ba kiba kum kine kiei kiei kin ym jia shuh nangne shakhmat. Kongret, kongret. Khie noh. Phi hap ban leit check up em? Ai lad se ngan thiah. Ïa, khie. Ngi lah ban leit la shem taïew ruh. Sa leh ïa u. Da ngi slem khyndiat. Slem khyndiat? Phi i, ta ka daw ka long kaba kongsan ban bat ïa ka por. Ka long kaba donkam ban leit test ïa ka kmie shuwa ban dap lai bnai ba armet khnang ba i khyllung in ym ïoh ïa u khñiang HIV, ha kaba i kmie bad i khyllung kin ïoh ka jingim kaba koit kaba khiah bad im slem. Dor jong ka por. HIV control. Pat. test HIV ïa lade ha ka por ba phi leit check up nyngkong haba armet.